badan kebersibun badan ngathrai pila ayo to ka code order jong ka mekhai code ma habedi baka roster system hamba kala ong baka code kala aka assembly len ya ka to ka jalaban pentri kam ya ka roster system na lono tingi i pat baka ni ka sorka kala ong baka pentri kam na du ka sam ka kandai spanyo fu a nang nang jo fi mo kumu ngalam baka seng ru kala ra ya kini kamat apo assembly ke ika ke ke so le ke i jing i jo fi lo kani ke jing i ke jing kalong ba ya ka ke bangila kren apo assembly lapan san ke ka yang ka shri namar ba ngalapan pau ba assembly ke de ka platform ka babiang yang i kumkin ngalam ke bern ke jing kle bagini keren ya kani but ka original text ka jonga ka bangala submit sapo assembly hi kadi belong ban pensange mardor ya ka jing pentrikam ya ka roster system nadu ka basda jong ka jing yo jela ta tu banda pendeknya kumui shaya ka reservation policy mo urgent need to put on hold the implementation of a roster system retrospectively te ka ni ka rai ka ba ka yin ka sri ka ai menta ka sini ka peni hani kombangalak batai ru hakila patai kubor kidan ki balai kli yang ba mla bani e kani dengan ong bakalo ka papakala namar bai ki an ki policy kade ka domain jong ka legislature te bat lanang peneksan susu bat ngai kani kala nang ajin sai ki pa ba ka nongrim ka bani yang kum ka voice of the people party kalong ka nongrim ka ba dei kat kum ka linti jong ka an kalong ka ba dei kat kum ka nongrim ru jong ka jingdawa ka jing ke ti hang tu pan imo ka kani ka government ka ong ba ka pentri kami akan dikarusan nadu siaknas pas new pon nadu basang karisan person policy kan baka kuat baka ong ka iya ka sarkar bakan pentri kamanu kamun pimi baka don ka jing lambak lah tu kan ni ka pausai baka jingkren ka jing chief minister haba jibab ini kalong ka jing lambak lah namar uong ba ka sarkar ka pentri kam kat kum ka directive jong ka court jong yin ka sri te hang tu ka court ka la batai sai ba kam shimla musle ai kata ya kata kala hapo ka yin darbar ba kada khmi lenti kat kum ka jing ka hukum juga court ka khmi ti ba nya tai kini hapo ka yin darbar bat ba ka sarkar bat ka assembly kini kren kini tai ni hagbre ba ka cut off ya lani nadu lanu ban sedang menteri ka klem ai ka no ka rai ni ko hukum ba de ban menteri kam retrospectively ke nadu ka khat les pa ni ko arke kini ka rai jong ka yang bisa mata kasini ni ki babun ki kam hapo assembly kada don mara kinu ki ya ka mat ki bede ki ba don na ka yang ki bun ba ki ong bakang subjudice kalen kamlong banyak keren kai gini ju filo kan ya hatok ni bakadang ka jung curi tengen ba ka kini ki hukum jo ka ko ki bon hi ki khat ki baka sarkar ka batalat pun sin ka bamla ban seize ka problem hapo ki yang darbat sawai ki persang hi banwan da sibun kilat idon kilat bakiri tengen hakata ka kam bakadang sateng baka kot idon ki bakiri ten kat kum ki kendon jing penya kedan baki le ki rukom ru ban kyar te kani ka wei ka bang ni ju shem ni jolap ya ka tau ba ka ba teng ka issue ka ba yeri ba ka kot ka long tang iwe imat ten dai la ngira ya ka mat ka ba khamya nang taru kim ko aban ailan bon sin kani ka dei namar ba ka dei ka bang ni tungko ba ki sarkar ki batalap ke kani ka skoi man mo kani ka rai jo ki misam ta simo kalang ko malap kesan ya ka e ba fi lara apa assembly mo banyak tai apa assembly nya keren na baro kan man na kalian jo fika sang pat komno fin simnang ni sama halo kan ni halin kan ka rai jo ka hiku ni la so tho lupa hi ba ka e ka bang ni yang na do ka si ban kong kam long ka ba pe ai kam long percaya ka yang ka si kam long klem da buram ya ka rai jo ka yang ka si ni da so buram ya ka rai jo ka yang ka si na ka por ba dealing ba ka directive jong ka court ka ba ka yo lani ka don kam ban tuklar ya ka jing kam jong ka executive mo ka ba pelong yang bangi min dawa bangi de bani keren te but let's say ka jing klan ka jong ka yin ka sri ka la lilinti yangi menta bangi yo ban pin pau ka perthai ba ka ka bangi yang ka bangi dawa kam long ka ba long bean tani ka bam song ya hande ka long ka song ya patru kalanang let's say kalanang yarap ini bangin soto banang pen klan ya ka jing dawa ka jing ba ka sarkar kan hab ban simkhai kini ka benta
Saya kalong kau ika bentar, mo kan ika raja bisa kalong kiba buni ki ong bah pedi bakari renovation policy ro system ki ong bang ngimde banyak tuklan ngimde banyak keren mo ni tanga pas ni sabar ki bubun ki kada kata bang ngimde banyak keren ya ki kam jaka kut pimi kan ika kalong kembala penram ya kitu ki ba bunsin ki jutun kesan bang ini nak banyak keren ki kam jaka kut ki ka jingkan tho kabam so tho ka jingkan tho kabam tip ya ka linti jeng ka an ka pen ran gen don le se wat ki ba pen snow ba le se kan ni ka jing le jong ba arden kala ban on ra ka jing ni kan bu yu ho jing ye ten ngam de bu ba karen ye kan no kren so tho ni kren da jing so tho ba ni so tho ba ka e ki bangi kren na du ka singi ban kong wa po assembling ong ni kren persya ye ka ka roster system kata ka de jing ba tha jong ko ba ka de ban ko roster ye ka tang ong ni kren persya ni so tho ba ka don ka jing ko ka reservation policy don ka ban pinde chwa kanang ba ka jing pen trika mi ka roster system haki por ki banon kan long ka bejanai kan long ka bam ka you know kan ni so tho ye ka e bangi kren kam de ka bang ni kren pen de ki brio pat ki sri tingen da ka ban penting ya se ba ka e ki ba ka kren ki yin ka sri ka ko mangala batai ka to ka sni ba kren ba ki ka to ka ni ki la ka bo ka yin ka sri ka pek kum no la interpret ya ka an kum no la pen la thau ya ka an ha to la thau ka an ka kum ka constitution Riti Sinchal ni ende nang ta ka pet kum no la interpret ik ki an ha ka implementation kata ka kamram jo ko court kamut bahab ka court ka kren nimlong shu namatun ki nong thau an ni don ka hok bani kren na po assembly na madai ki nong de ka legislature ka ba thau ya an te ni so thu ela ka jong ka banta ban le ba ha ka lu ga jaka ban ni de ban le Tauban kerusubun eka por ka jong fi ban nginget mo kan di ka raj ka kot mtang bakan yarap ye fi ke bipin rek nasi kan pensari ki pai ba ke babon kan ai ka jing to kam ta mi ki kon samaji ke ba ki mo ke ba kam mo jam ki ba so thu bakan ni ka ta jore ki ke ta ta subli siboni fe